Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kajela ka jungi day ban pentmai no but day ban pentmai kat kum ka population structure ka ba kajela ka don namar ba pinapuli ya ka George Ration Policy 1972 ko ong ba hang tu ka krenchai ha ka paragraph 1 ko ong ba in terms of their population kata kadega representation in services Henry pinapej pada ya ka job reservation policy itu ka ratio of reservation ka claim pensong nong rim ya ka halor kata ka population ka baki kasi kidon 100% ki garu giberan tang lai puar persen ki ai lang 4%. Te but ya ki order ST SC hang tu baka population ka berit bah ki ai hadu 100%. Te hang tu pelap ba kane ka 1972 hi kamlong logical kamlong scientific ka rukom snai ka policy. Dia nak kata sahabat dia snai ka policy ka dai don hi ka scientific basis dan ka logical basis ka joka. Tingi ong ba idei ban ya bet ka kum ka population structure ka ba kelakran sai ru ha ka paragraph 1 jong ka 1972 job reservation policy. Kaya ka ba ni ban ni kalong ba ni dei ban shim hi 1971 as the base ya como snem ubahin base ka reservation policy na marka dei ka snem ru ka ba hi lok bangidang suyo ya ke jala but ka reflect sisa ya ka jingdon bril jo ke jala jo gi ha ka to por namar hadin pida shim ya kini ki census ki ba hadin kidon ki wei pat ki factor ki ba la ban kta ya ka population te kata ka wei ka long birth rate ka wei ba de ka dei ka migration te hang ni ka long ba ni kum na ka party ngisngau ba ni dei ban shim hi 1971 but reflect that ya ka status ng population jo ka jala ka jongi por bang iyo ya ka jala kata ka diga bang ya keren but ki ni pensyairu ya ka expert committee halo ka chingdon ki kat tu kat ni ki bakwa ban ong ba ya ka George reservation policy dei ban bias na ka population te ka bang akwa ban ong ni ka bang ya keren ni ka expert committee ka long ba ladang im sim ya ka population ngin sim ya ka namar ba ki 1950s hapor bi wan ra ya ka George reservation policy ha ka all India level hang tu lab ka George reservation policy ki ST category ka dai 5%. Kat ba ya ki SC ka dai 12.5%. Te hang tu lab bakam reflect ya ka population. Namar balai ka sarkar India hang tu ka poru ka claim ai ka kum ka exact population namar ba hang tu ka por ka dang don ka ni ka revision ya ki list of the STs and the SCs. Te how 1960 anda ha bakatu ka process kalak hamlong stable. Te how 1961 ka don ka population ka census ha India jogi bat ka kum ka 1961 census alap ba ki SC ki don ha India kum ba 100%. Di natakadaw ha umnain hadid adul ami ka census ka reservation dia ki SC ka kiu na ka 12.5 siya ka 15%. Di ki ST ru namar ba ka population hang tu kala kiu ki ST te ki pen kiu na ka 5% siya ka 7.5% kat kum ka population. Te bonong ba ndai ben bis na ka population ya ka reservation tin ya bis nai. Ya bis na ka chingfo sniu. Kata kan oi piki beri ong ba ka population kam dei ban don kam dei ka criteria for George reservation policy te ngamla basung thu ya ka komperkhat ke jongki. Namar ba habeng isna kum ki policy ka population kalong kabaran kamha. Te nang ta ba de pelap ba kitu ong ba adequate representation versus the persya ya ka proportional representation. Pina pe han dia jongi ya ka SC but ST ki ya da ka proportional representation. Kabang adap ka daw. Hindi katu ka adequate reservation adequacy katu kisim in context jong ka OBC. Lara kidon de giboong. Balada ni si yakran di ka George reservation policy ni day ban base na ka level of backwardness. Yong ba kidon ki katu ka ni kikin hun jai ben re ki tham long sa di ban yaki way pat at ka daw ki ban kam yo bun ka reservation kam he ka reservation. Ngakwa ba doang ni kalong ba ngimla ban len ba ki ST
ki kham sadin ban ya ki OBC han dia ke jom Henry penlap ba ngi walangi sadin ba kenaru kamu di ki OBC ngim la ban yo la dai ke government jok India ru kamla hi ban ai ngi kita ka George Reservation policy ka ba kham he ban ki OBC namar ba dai ka ST population ka khamret Jena tak tahu hang ni penlap ba ban ong ba kita ki beli ki ba kham sadin ki di ban kham yo bun yang ya ki khasi ba ki kham kham ki kam don nong rim a ruem nang ta ba de ki don ki ba ong ba garu hills ka kham sadin ban ja ka chane sha khasi jan hills ki shim ni ka literacy rate ki shim ni ki hang tu penlap ba kan oi pi ka we ka long kum ni kam don ko nu ka scientific study ka balale hak jela ka jongi ban kompe ya ka way ka jai ben riu bat ka way pat halor kan deka development bat ka backwardness kishim ya ka district kamut hang ni ka deka geographical backwardness haba pikiran pada geographical backwardness inle kumdu ya ka Giant Hills ka deka district ka basadin tam na borok ki district hak jela ka jongi tinggal le kumdu ini reservation kumdu ya ka Giant Hills hi but habangi ong pada Khasi Hills ka kham kiu om dei ba shong tong Khasi Hills shong ki garu shong ki we ki jai ben riu tien ta tak pin compare ya ka geographical development ban forcefully link but kata ka development lack of development backwardness jong a particular community kam long scientific hey ru ya tak ngi ong ba kum kene ka argument kam don nong rimbat subo minta what ulda don ka ta ka scientific study ka empirical study ka ban ong ba ka we ga jai ben riu ka kham duna ka level of development ban ya ka we par ga jai ben riu at best kini kala ban lam saka classification ka sub classification ha ka job reservation policy Henry ha ka jela ka jogi ngila don lepa ya ka sub classification na ta daw la da ni don bakna kum ka ta ka study la dang ila bakna ban establish ru kam don consequences ru em kam don ka kamla ban wan rai ka nu ka jing ka labat ka we ka ba hang ni ka oi pi ben la dangi sadien ka nu ru nyim la ban yo ya ka reservation ka ba kham tam ban ya ka jing bun brio ka jogi kata ka phim julap kum kata ka reservation hari India jongi hakanu nu ka jelaru te bat ka ka bang ki ngi ya stress ki kata ka long ba ki David Van Bies naka deka population structure ka mereka scientific basis jongka reservation policy kita ki wiki argument baru khoi bagi wanra ki lo pi ki dei ki dik assumptive arguments ki ba shu mudur Tapi dia kan yang pernah habili bagi ST bagi bunji itu ST na habili ya kata ka syong pada kam dei ka kam jong ka jokan ka expert committee ke dei kam jong sarkar pada gitu keresop dah kiri under sub category kan point tu ko ba kan kiu na khasan cha khatai percent thì na barba phi ka we ka long bangi yang ni habangi kren kum ka VPP ngem kwa ban syua kren da ka jing snow ngi kwa ban ya kren da ki number ya kwa ban ya kren da ka population da ka egg ba establish facts ngem ya da ka jing snow wi ka we ka long kum ni baro khai ki don la ka jong ka hok ban pin snow tang ba ki dei ban don ka logic ka logical basis ngom phi ka scientific basis hai hai on bu ya kata ka nong rim jong kata ka demand ngi habang demand on the basis of logic on the basis of facts ngem ya para dia kata strict wise kawe kalong ba haru mentahi na kalian juga DPP gempat ya keren ya kan ni gempat ya keren ya kata ka district wise but kawe hi kalong ba kuba mentaki ai open dai ba kilong open ya kata ka 80% deh apalagi kasih garu de katu nga thai ka biang hi ya ka minta ada district level namar ba don ki district ki ba subo ko noi phi komsani da phi ya da phi ya da 40 kan don ki ba phenom la ban fil da phin wan ra ki bri ba na ka wi ka district ki bom nang ban kren ya ka tien khasi kam tam ki grassroots phi ki ba tre ya ki block level ki district level ki don kam ban kren da ka tien la jong tada pibu da kibre ke bom nang ban ka kren ka krit ti kan sistem hiru ka administration kan biasa ikan ni USC ki yo 15% but
7.5 nai clear kita nai kio kita ki nombor ki hak na benang tak kila pan hak na benang te clear ki ka tu ki ong hang ni yang pulih phi kan ni ka wei kan ni ka wei mo ka de hak tu ka ruling ni 1992 kong kom do kalau ada lepas ka provision yang ni ha Temo, as I read, kong kom ni aga para 677 jong kane ka Indra Saudi ruling 1992 kong no kane ka judgment. As I have read the authorities, this is, however, a rule of caution and does not exhaust all categories. Suppose, for instance, a state has large number of backward classes of citizens, which constitute 80% of the population, and the government, in order to give them proper representation, reserves 80% of the jobs for them. Can it be said that the percentage of reservation is bad and violates the permissible limits of Clause 4 of Article 16? The answer must necessarily be in the negative. Kabut kani banong pi kani ka ruling kala suthul pa bakila banang ki exceptions. Tiga jela ka jogi hang ni kadai ka tribal state. Habakat population kaladon hadu ke tribal population but ka ho kadon kuba 80%. Haka 1971 census. Ti banong ba lada ka Supreme Court kamsya kita ki bong ti kimat ya challenge no yak bamataru kay namar menta em la cross 85. Ti ki ong ki bakin lek sa ka Supreme Court dan lek High Court bu. Lele lada ka constitution ong ta ding hap yang constitution. Tam ong ki bakin lek kadi ka duty ki jongki bakin lek. Namar baki kwa. Kani ke 50% ke suri tengka guideline Okay. Kani ke hard limit ban. Pi kawi kalong bakani kala namar ke India jogi kalong so diverse. Ya kani hak bah sadakar. Sadakar kani hak bah ke. Hang ni tribal areas jogi pila unagalan tu reserve more than 80%. Meghalaya kibun ki states kiba kum jongi pe ku Arunachal Pradesh ru more than 50%. Di ong yang kita bakwa ban lek sekut bakin lek. Lada akwa ban lek crowdfunding ya ka funding ya ka by lawyer lek singila ban contribute. Ong kum ni. Ka criminal layer. Mo. Haka jela ka jogi. Ngidon kam ya ka good governance. Ka good governance ka ba ngi haban kin piu ya ki nong kendong bijong. Kamtam hakaliang jong ke education. Ngimla ban kin piu ya ki nong kendong jogi da ka ba ngi wegno ya kita ki kribil daya na ki ST. Nganong hok ipi haka jela ka jogi. Ki bun ki bami na nong kendong ki balik bah. Ki ba long successful lagi jing nganong ipi kan example mangan kong bon nong kendong kami na nong kendong. Ibe ipa jogi di kinong rap. What we need kalong bang idon kam ba ya ka good school, good education bangin kiu. Ngam dan kam ba special reservation ban ngam bisni ru ya ki di para lok janga gimana sor ba ban kentai no eki. Hendai ka ek bang idon kam senong gondong kalong bang idon kam iki good infrastructure, idon kam ya good school, idon kam good teachers, amdeng idon kam health books.